Hakajinya lenti kebalang jongi mentala jan arhajas nam, kelaya cibun kijing tenjo, bat bon ru kebelasa kemano, Hendrai ladangi pet menta, niyo iya kemati jong utrai jongi, bat ya kijing keku baulat he kerhai hangi, bat kebalang. Kipat kebalang kisaki ya kijing seiso kikam jong ublay, bat kikubur banyo iya kisangti jong ublay bat kebalang. Mentang Yunwan Rak Syafi yang kami TV program berkerbang, henang bagi Pak Kristan bat kiwaipat kinyo ban kini dalam kijong hikmat, ya kabor ba jong utrai ning ba kami ke program. Haga banangkong ni sengongo yo blay bala pli kane galat kalenti bangin sedang ya kane ka channel jongi. Kajing poi kane ka thong ka long kajing ya lenti ke bala aslam. La slam bahang ila angnot ban sedang Henry na kida wa per ngimla ban sedang Henry hagane ka kenti ublay ula ai ngi kene kalan tingi sungu shikat dei yo ublay kajing tumu jungi kalong balang ba kane ka channel ngin pen priang ya kajing komen jong ka gospel bangi ki Kristan ki bala yo priang yo trai jing Yesus Kristus ngin long berbor ki bak komen bat ki bak komen hakajing im shimet bar ke bakamen ban pen priang ya kane ka khubor ke babha nya ai kerteng ru ya kane ka channel ka Evangelii Gaudium ka bawan na ka ktien Latin ka bamut ka jingkemen jong ka gospel ka balang kala le bon ba ki kam ki babha ki brew ki tip bat ki kubur ya kata langba kane ka channel ngi kuwa shishu ban pen pau ya gibreu bakin tip ya ki khubor ki bajia hakaleng ka archdiocese Shillong jungi ki khubor ki babha suda ki jing treimon sungu baha jong gibreu ka jing le kam isn ai jong gibreu bat bon ba gibreu jungi ki bala baha habaro ki liang ngi kuwa ban ya thu ba hapdeng gane ka perthai ba bon ki jing e ki jing jinjar ki jing khuslai Henry bon ba ro gibreu ki ba kloi ban sakhi ban longki nongra khubor baha ban ajing sub jing tengen ngi para breu bat ban kedawi ki ya kalenti ke basisya Kabalang kala IT yaw ni usnam ajar khatsau kom usnam ka yeng kesem kom ka yeng ujisu Maria bat Joseph ngiru kom kirungai Kristan ngidai ban bot ya kenuksa jongki Om tang ki kmi kpa Henry kani ka thoru ya kito ki bamut ban shimti ya ka jinglong kmi longkpa bat kito ki samla ki bamut ban shimti ya ka jingkte kurem bakhot uni usnam thmai arhaja khatsau uni usnam kumba ki long kisnam bat ki por baro jong ki jing ai jong ublay namar mangi ngi aingu yo ublay namar ba ngila ban jam shaw ni usnam bat thmai bat da ka basungu yo ublay try kan ru ni ai khop lei vei pat bau snam on long bha on long bon ra ki jingir khu bi babun te kham tam hone snam araja kha sau mangi na ka leng jong balang jongi ile ya jet bangin pen long usnam bakar pang e nam ta ki long yeng long sam kani ga ya hap rang ka ru bat ka jing khot jong upop Francis bangin dan kata ka jing lum lang jong ki bishop ka dorbar jong ki bishop ka mai mikmat yakiri ba pher banya mirjing mut halor ka long yang long sem but universnam areja khatsauru udai ubaka rekhe ka United Nations kom ka jingdap arposnam jong usnam jong ka yingasam balapun long ha usnam khandai spa khandai pusau de kani ka jingje jong ka dai se jong ina markata ban pej bhaya kani ka subject kani ka phang ka long ka ba ya dei bat kini ki ke pa ki jingjaru ha ka parthai salonsar de haunius nam araja khatsau ka jing thumu jongi kum ka balang ka dei ba ngin wer na kong e iki yeng kisam jongi ban kin long gi yeng kisam ha ka bangin kan mau ba ki de ki yeng kisam Kristan ba ya dei ba ublay try kan rat udai man long ru try ba du kan rat jongi yeng kisam jongi ha ki yeng kisam de man yo sngo ki jing sawa jongi jing duai de ban sawa ka ktien jong ublay but ngile kat bala hi ban pen priang ya kani ki jing blen jong ki pai rungi jong iru ban pha je ktien jong blai ban pusan ban duriap dak ba pule bania ya karu te ha ka ju ka por ngi semi uni usnam ru kum
kalat kalanti yang i ban wer ya ki nuki yang kisam ki barang don ke jeng ko ke jeng ban pen bet no pat long da kerpat ya ki lengdo jeng i basarai ki paris per peru ban yelek kat bala hi ban yarap ya ki nuki yang kisam ki basam jeng ban pen bet pen biang kat kum ke jeng so jeng ki henry ban pli kalat kalanti ba kini ki yang kisam kin long ke bayai bet ni pai ru cha ki khon samla jeng i ki ba pen khre nam ta ka jing sang ye ka long yeng long sam jo ki ba kin sim yo news nam kum snam ba pang bangin kin pen long ya ka ni ka jing jam jong ki cha ka ni ka den ti ya jong ki kum ki long kami long pa da ka ba pen khre ba hele de ba da ka ba poi sakmat jong play ru sakmat ka duan ka jong play rama sacrament ka jing kan tiu kurim ti na kum ta ki ni ki kam apa ka dai sejungi hamtam ngilaya rai bangin penlong haman lek parish bangi khot ki family cell beni ka dai ka bai ka lat kanti ban yarap ya ki kam sarai men sim jungi bakin yai bait hamtam lek ni ka phang bagani kam dai tang nam taw news nam lai ka jing ya prasang tenge jungi men taw snam ka long kum ka jing play lat play nanti ka ba kham bha su ya ka bangi la jule man ka por ne ban pen janai su ekai bangi le kumta nang news nam se prang ini ban kam pendebit sesuatu ki kam ke bayi day bat ke long yang long sam ni pai se kitu ki yang kisam ro basam jing si sa ban ya prang nakadaw ke jing duk nakadaw se ke jing per na kiniam ke kam na ke jing long niam jung ki pedang kemi pa ba ngin yuat man chem ke lenti ru pa kandan ke jing bai ke jing biang na dong sedang ti nama kata ni persang ru longba ki kanhuan ba per po ka balang jengi ban pen baik ki program haki bangin kring ya ki beriu ban pelek jengmut agar kam ba kham kerpang ya kini kaphang ngi kerman si sa ba bleun ker ko da ya kaman ba ha jeng ki beriu ko mangne ye i abang ngi la ya pelu jengmut ba bro ki nong mikmat na ki paris ba per ban ye teli lang ha gani kalanti ya jengi